Hero itrai ke para banget bat ke dia viewers. Kani ka jingkran menta jonga kadai kam tam ya kitu gi balangan. Bat syaya kata bangan kran ni ka jingkran ka kwa ban pentip syafi. Bangidan ka ying jing duai hajau lan sunalin ni jupen duai gi bapang gi basitam gi basate ki bor jingdom. Ki badan ya ki jing syate ka pop mau ki jing melin ki basniu ki jing di penbuat kiat drugs ne kini ki jing melin ki basniu ki ba phimla ban laj ala ban long ha jing melin ban pet ki film jakhlia ban em auria ne ban sa ki tu ki jing ba mema ne ki jing kata ki jing mat perkhat ni judan kini ki jing penduai ha singi satjan ba singi ublai bat ingin sabu you number phone ni pilak ban phone ban ya kendu ingin yo ban penduai ha kerteng jauh Jesus Christ bat penyo ban lat lut teman tangan sedang no ingin ka jingkran maka ni ka jingkran kalong balai babun nakiba layo mat yo Christ kibala dap kha arsin na ko umot namun simut kitu kibala dan sisin ya ka jing ya dai bo Jesus Christ kibala kela ka bamot ni kipop pilak plai kipop pilak pentekut nak himen sim maman handrai mentapat pilak pejak badan na pedang jong piru kibala angam sunan syakapop balai kalong kumni kadawa dia tu ipi para banget habang im ha jing im lentia kumo sunran kan mau ba ka jingele jungi kamlong ya kadok asnam ngidan kinong syun jungi hakani ka bakenja mensim ngidan kinong syun jungi ki bakenja mensim ningkong kadai kadok jungi apostol Paul ong ba mensim yele persyak ya kadok bat kadok ka yele persyak ya mensim mot ngidan kata ka jingele ka bakenja mensim kani kadok jong mihi ba habang ong kadok jungi kamut tang kan ka skin ngamut tang kini ki khamat ngamut tang kini hanrai ka kran ru syapang ki jingmut jing perkhat jungi syapang ka jing sngau jungi wat syapang kamwan jungi kini kiba ko kumju ru ya dengan dok ka bangi kini kilong persya ya umensim namar kani kadok jungi kamlet numlet sabnang kansa unsa pen keladur no kadap kamkwa ban pensengau bhai ka ka badai jong mensim bun sin kan hap kan yele persyak bat ya ka ba mensim jong ublai waran hapok jengi dingi hap slow tu kita kinong syun ka baat kinong syun jengi lat nak do kinong syun jengi kidai ude usetan bat mensim bamat kini ru kini yele persyak kamtam kini yele persyak yangi ba nginya ya kata tong bangin long ki ba syedram nam tau Jesus Christ unir kele persyak ki dan ki nong syun ki kwa ban penlip ini kini ki trai lengba ki briu ki balak ban keren persyak ini ki balak ban penduk jingkerman ini setan udan ki agent jong u baki khat ki mensim baman ba khat ru ki mensim baman de kini ki ban yele persyak ya kadok jengi nuksangan IP menta haban keran syafang kan ka video kadon ka jingele persyak wat mangan keran kan video kan ka jing bayong khli ka jing sendre ki jing mo king khli ki kwa ban pep yang bangan keran ya kan ka video kim kwa ki ong em nai keran ban em biong khli mtan rei ngahap ban yele persyak ka dok jenga ngahap ban pen slow kita ki jing pang jenga rei dong mensim nga duai ang trai ka ka mamalak keren bat kan ka dok jenga ngadum ailat bahkan pentut ya kan ka video bangan sam syapi masu ai nuksan ang tabaka dok jengi nak tangidan bat ki mensim baman bat ustan iban yale persyak ban penlip te si bun na padang jong pi bapet dengan video bun kila pejak nak menta bun kila syusat belam-belam da bun na padang jong pi ki bala hap sunan syakapop da lada pim slow tu bapidan ki nong syun usetan usngau tenat baban bu iki briu haka jingdum
bagi nom songok tu kita ki jing syak job jong ki nom songok tu kita ki battle jong ki yang menjur lam tinggi di ban songok tu yo nong shun jong Apostle Paul Quran naka shiti ki Efesus nong bandri wong baka jing ele persyak jong kamlong ya ka do bat kasnam re ki mensim baman mau kita ki principality sru ki bahajrong ka jing ele persyak jong kalong ni kita nak kata dah para banget pihak pansuh tu baik dengan nong grab bat kaban ning kong du kong kumno nimdei ban ngidei ban yele persya Apostle Paul ong ngidei ban ya ban penyak tronno e kan dengan dok jengi ban penyak tronno e kan dok jengi banum pailat e kan dengan dok jengi ma ni em kum kita ki belak job Apostle Paul kam kram dengan job Apostle Paul tinggi hak ban penen kam ban penyak tron yang dikawat ka dok jengi ka dok jengi pat kanum lak pi kanum kwak ba fifin duai lada pi ailat ya ki jing berkat pi ki jing slow jong pi makin sensyar ya ka men sim jong pi ngidan pat ngi dan lai benta pihak sung tu tangi dan ada dekat body kan ka ba sabar ngidan ka soul bat ka spirit te haka body jengi kadai ka ba pau sabar ka soul jengi kadai ka jingmut tengah pekat ka intellect sengap mangan batai biang dah parang ni dan ka intellect lani kata ka bor pekat jengi ni dan ki emotions ka jing sungau jengi bat ni dan ka will jengi ni ka man jengi bat ka spirit jengi dan lada pi aila baka body bat ka soul kan control ni ka spirit lani kan me ka mat bat kan ni ka jingmut perkat ki jing sungau jengi ka man jengi pi aila ba piniat de kita bat piniat da umen sim hangta de pincak job ben ya ong pi takkan Apostle Paul ong nu ong ya da umen sim ba pin pendap ya ka jing kwa ka do ka flesh walk by the spirit so that you will not fulfill the desires of the flesh ni hapan so tu ni takkan ong ni hapan ya da umen sim ni ba umen sim on control ya ka jing berkat ni umen sim udai ban long halor mo kani ko sim spok spirit man jungi kani ban kam halor ban ya ka jing perkat jungi ban ya ka jing snow jungi ban ya ka mat ngat ai ku sai ping ong mentang ngam snow kwa ban kani video na senria ngam yang klik ngam snow kwa de la da give in no ya ka jing snow junga bang ayu ai di no ngam control do spirit mod ngal adu ban kan sapi kani ngam snow kwa man ban ki duai ru henry em ong ngan penyak tron ya kado ngan ailat yu men sim aku de hanta bagi bu ya kan kado jungi jing bu perkat jungi ban syak sensyar dau men sim ban penyak i men sim ong ya dau men sim ba pin kwa ban pendap ya jing kwa kado pi Apostle Paul Quran bahaya kata kamat ngi Apostle Paul ong penyak tron ya kado ma penyak tron I die daily wong ayap tron ya kado mana kasih ban penbu ini jing sam kwa jong kado pen Quran bawang haka kam ki haka sitish ki nong room kal nong ka bakhatar Apostle Paul wong kumno wong kabaring kong wong namar kata nga kerpat epi ko para banget na kita ki jing isnai ki jong ublay ban ai tino ya ki met jong fi kum ka jing knya ba im ba khut ba pen sobha ya ublay kabalong kan ka jing syakri ka bakan jaman sim jong pi kan ni kan met jong kan ni kan do jong ka ba sabar mo ka body anong pi kam kwa ban syakri ublay tinggi le emno ngi hap IT no ngi hap banda IT ya kan ka map kum ka jing kenya UB ka ba pen sobha ublay lada umen sim ko ul akan tu ya pi wapin kidang step lai baje kino jad wat ailat ya do ngalap ya kata ya ka jing shisha mo di aku pen ya sya bat ngalong kumbang ban edit ru ban dadang bahaya di video ban dan poru ti aku bat om fi ba pim dei bat ailat ya ka do dong lada men sim je ublay ula pen kendet ya fi ula pen kendet ya fi pen kendet ya fi arbaje lai baje kino wat ailat ya kata ka jing sam tia kadang ka do jang pi kadong
labiang penlut por dengan orang PM ngiem kum kita ki senran ki bahaban penlut por ki jing duai. Jadi bah pidan kan dengan disiplin. Pol orang disiplin pidan kan disiplin man peniap teranya kan dengan do man im kum tahu senran dah yang takkan dan ke jing shit ram. Mat kawai dengan orang pi ustan mat ka do kini lek bahaban nom man peniap teranya ka jing duai jompi. Lada kalak lip ka jing duai jompi. Tangkat tak ka jing long men sim jompi kan tangkat tak pilap poi ban compromise. Ban yang menjun lang bat ka pertai ban yang menjun lang bat ki ai ka jong ka pertai jong ka do pinum niat pinum nut ban keran ya ka jing sisa pinum nut syu lada kam dan ka ding men sim dan ka jing duai pinum nut pinum slur ban keran ya ka jing sisa pin yang menjun lang bat ki briu pin yang pen sobha ki briu pin pen sobha ki niam ki kam pinum nut ra ban yang ka jing sisa namar balai pi ailat ya ka do pi ailat pim ailat bau men sim aku bau men sim ta bah po jong pi unsan yang orang peniap teranya do ko mau postal pol orang ai nak kum kijing kenya ubi ki dang step duai dan ka disiplin ban duai dan ka disiplin ban puli kan ka ketin jong blai ban dak pusan ru pet wang ban pusan mit labat sni usim debet wang no wang pusan ya ka ketin jong mit labat sni kat usim debet ubabun kam ngi de yung ngi de tang kiriu pat ba hari kat usim debet bahaban sensyar ki mau niat wang jukelat ban you kan mau ki briu ki jong blai syabu blai penan kam pin you penyai ne kadai ban pilang disiplin ban puli ki tin jong blai kawai ka sakawai pat kadai ba pin disiplin kani ka jing duai syak jing it kan mau pen ka jing duai syak jing it kawan rak yang i senu khamjan syu blai namar blai ni penut porno ipenut porno yang kapor jongi bangin IT show boleh ngi duai deki kenta ma mesin jong boleh werap bangi ha jing syak jing et pilak ban duai deki san ndriu kenta sisngi ba pisong ne ndriu nyau kenta ba pisong kemudian kam ya kan jing duai syak jing et la da pimla ban syak jing et khatlang ni ki para banget khatlang ni para banget bahkan dan kajingnya duai syak jing et orang talik daka arsingi lai singi pinlap ya kan ni keren ya kan ni disiplin kabangam syukran tak ada sinton renga keren ya ka ka praktikal ba ublay ulay rap bangin le uyarap bangin le kan ka jing duai syak jing et bat kan ka peniap tron ya ka do kibas sedang ni kong ala keren ya ka jing duai syak jing et ngan sahikai kala hikai tu video kumno ban syak jing et teng ki 4 million sedang syani hindru kenta ar kenta ri da pila million pan kham jalan si ke ars ngi lai singi sau singi ba pin lap ba ka men sim ga baspo bi kan shit ram marah ka jing syak jing et kamut ba pi kalat no ki ai swa pi penut por so boleh banduai hang ta kamen sim jong pi kalong psa dah ketin jong boleh psa dah ki jing duai psa dah ka mana ka banam psa dah ki mo kadon ka intimacy jong pi ba boleh tin rebun sin kim dan ki kristan kim dan ya kan ka disiplin ki syukwa ya ka stage ki kwa ban pauna mre kim dan ka intimacy ba boleh kan kamlak ban long tang ngim dei ban kwa ban pauna ngiri ban kwa ban dan ka intimacy bu blai haba pila dan kata ka jing ada jong blai kata ka panyang kan tu pi ki wa ba em kini ai kersai na pi tawat suang bangal alet jing sen bangal abiang re pi ngi dan kam ban disiplin yel dipen tang kata pi dan kam ban pentemai ki jing mut jing perkhat ru kini ki jing mut perkhat sungi ki ba kenjado kini ale persyak amat ya ka ba ka ketin jong blai ka tho tak ada apostol Paul wong batu wat penya seriem ringkat yala di bat kani ka pertai ndai tu pen kalador no yala di ken da ka jing pentamai ya ka jing mot jong pi khanang ba phin yu tip ka ba kumno ka long ka mon ka jong ublai ka ba bha bat ka ba pen sobha bat ka ba janai de pi ni ha bat pentamai ngim dei bat pen seriem la si pilak bandan di bahayeng bahasam ki parlak major ka nai le hak palat pi nai le hak tu le se ini sisin pi kiwan ban pensoi na bar mar malai ba omen siam un sultan un trail lang bagi tu ki bampat yo ai jing pen emru bat pi tang pi compromise no pi menjur lang bat ki de hanta ba suki kan ka jing em jing long men sim jo pi kanang start kan pi compromise ba hadu ka por ba pim so tu ba pila hap bat pila le no bat ka pop bat pila ngam no lai menjur nak bagi ngong ngim la man le ta pina puli
ya apostol Paul we thok wang ini ban long ki ba Shitram fervent in spirit wang tu wat man thai no wan long ki ba al hia wang pina puli na shiti ki nong room kani kal juk kal nong ka ba khat ar ka ba shipau khat wei pa om ni ong haka jing it para bangai tolong ki ba it no parlok hi haka jing yen nyau burom tolong ki ba nyau kor parlok hi haka jing le minat tu wat long ki ba al hia pa tu na le minat wang wat long ki ba al hia ki ba Shitram haka men sim ki ba shakri utrai fi ki ba Shitram haka men sim ki ba shakri utrai ki ba kemen haka jing kermen ki ba yaisha haki jing jenjar ki ba yai ne minat haka jing duai fi wabdun tang bun ki para bangat baki kendu jing jenjar pala namar bikim scam ya ketien jong belai oh hapadang ki jing jenjar ki ai lakno ki khnyum no yu belai ki bitar no yu belai ndri apostol Paul ong nu ong balik minat wat long ki ba alhia wat long pi bejaitu tentang pi bangin Shitram ka men sim ngi dei ban shakri ki bairu ngi di ban let ban duai ngi di ban long ki ta ki senran hatu wa kalim ta pila long pila yo era jing kha arsin pila dapen baptis pila yo priang men sim hatu pi Shitram ne ban serve ki bai pila juduai ne em ki bai ki bapang pila ju pen be ne em ki men sim baman ngakali ni pila ju yalap ne em gospel ki bai pilong Shitram ne man terekam jong blai la da pimdan kan ni pin salong blom no rai la da pi yai Shitram pilong oh kumno kan job man sim sibet kumno mdai tang ki jing duai ki rai kumno kan job man sim sibet kumno kan le yalap yang gospel namar kan ka doam kanum kwa da sedang ne man le duai beriu sedang man le bu kti ki beriu bapang pin siap tin tentang oh kadok pi nai ya khia pi de man let bat man hukum me ka jing pang kan riak akar tang jong Jesus long khia janai pi de ban ya lap bat ya gospel pim de ban le rai de hang ta pin long ki ba Shitram namaru Paul ong nu ong ki ba ile minat tu wat long ki ba alhia ki ba Shitram men saka men sim ki ba shakri utrai la da pi shakri utrai pi shakri ki wairu pi nang ta de ong ki ba kemen haka jing kemen ki ba yai sha aslam haka jing jenjar pi kan ka jing jenjar tentang kawan daki banai diki snam ri pina man yai sha aslam kita ki ba kemen pi di ban kemen wong tentang wat ai ka jing slow jong pi ka jing slow bor da pi sha jing jenjar ka jing slow jong pi kam so kwa da ban kemen hari pi di ban ya da jing et penong nganum pen sngap emotions so pi man yang dan ki emotions ki dan ki jing slow pi ong ba jing slow ngam kwa ban perkhat ya ban perkhat ya pa ko jing slow dengan kwa ban ya da jinget maka tin jong try ka ong ngan le kemen de hak ta pia da jinget pi ya da jing slow pia da kita ki jing perkhat pi pia da ka ba ka tin jong blai ka ong tu pat wat pen ya seri mer perti pen thamai ki jing perkhat ngin pen thamai kum nu da ka ni ka tin jong i du bangi keren malaksui let's see pi men step pim slow kemen ra pin le kum nu ban kemen pi ong nganum pet sngap ya ta jing sngau ka tin jong blai ka ong ngadi ban kemen oh ngakran o tura ji suka duai baka jing kemen jong mi ka wan tura he padang impact iki situation de hang ta pila ban long Shitram ban lakasing pila ban long ki ba Shitram ban lakasing bat bila ban long Shitram ru de ga ba pia kendu lang bat kini ki bri ki ba Shitram am ki ba blam lada yal dia pi Shitram pila kendu be ki ba blam saw san ngot kin sapen telap ni fi ya ka jing Shitram fi ti ya kan du lang bat ki bri hang no ngam ong ngam ni ngam ong ha ta jong ni ki bun ki bri ba Shitram hang no ba fidan ha kan no ministry no ki ba Shitram let bi kita ki badan ka jing Shitram ki ba ya pla perlok ki pop ki ba ya keran kam kai ki ba ya kentu ban ya chakata ka jing Shitram ban ya chakata ka jing long khut ban ya chakata ka jing pen sobha yu blai let ya kita ki ba ya keran met ya ka jing sisa tentang pila ban mong ha badan kini ki bri nama ki keran met dan ya ka jing sisa ban rai ban pelat lut pi dan kum ha kata ka jeli ngadong pini i baka kanika pniang jong pi kanum jakno kran wat ai lat wadong pi namar wang kumno wang okay sinok tho si ti si hebru si pau arpusan wang to wat tap no nakata ka jing ya sang lang ke rekhut kumbalong ki wai namar ki sngi ki hajan pi di ban ya kenduk lang bagi ni ki ba Shitram ki ba syukran tang ni ki kentin jali jom ki ba Shitram ki ba le ka mon jong mulai de hang ta pini yu tengah keren sakawai penmlien ban ba me ka jing khoi utrai ya ka jing khoi utrai kadan kam ba pinplin ban bam dei ba bam si sien lai bana si sien sau bana apostol Paul kom ong ta
Oh kat no sin ba pi bam ya kan ka jing khoi trai kat no sin ba pi di kan pi pen pau pi kan mau ya ka jing yap jong Jesus Christ tat daun wan pi kan mau pi pen pau pi ha bang ikan mau ya ka jing yap jong Jesus Christ ha bang pen pau ta kawan ka bor dong namar blai ka snam jong Jesus Christ ka pen khut jingi hoi kan ka snam kalong ha ka bakan jam sim kam dei ka literal snam bat ka mat jong Jesus Christ ka energy ulang kubu ba na benang ba pi pen lien kan ni nah ni tu praktikal ki bangile man la ka sngi utrai 4 jupep man la ka sngi utrai man sim snam ru man la ka sngi utrai 4 jupep man la ka sandi bangin nomba me ka jing khoi utrai bat man ta hadu man tau banai ru ka jing ai jong bleng ong hadu ni banai April ma ngim nadu ka basdang ngim 4 jupep ban du ban ba me ka jing khoi utrai kumbagi api kini ki pek na ki ngam ki apostol kalong baar wong kidaya ini ha ki jing kai ki apostol kidaya kedia kapu halaki yang kidaya kapu haka temple mana ka singi turai la tapi kwa ban ba mana ka singi rum dan bakhang manu pol wong kat no sin be pikan le kan pi pen pa pi kan mau ke kam dai ban long si sin la no ong kidai ban long apa pi ba me ka jing khoi turai ru dak song thu ba ban bam am ban chu ba ma tamadai ban ba ma ka jingkut nak tak daw ka pen khut nang pi bat nganget la da pi bu ikini am ka pok kan mi osno pi ngam ba bangila janai ngam bangim jentut tang jentut ma ti ndrei kam dei kan ka pop ka basa sa ba pi sa tu jingko abrai pi sa kitu ka tu te ka dei ka syak te marau kan apa pi la lut pi em kum tau ba lut pi em kat kum ka tin jong blai dei hang ta pen long shit ram dam tau blai dei ta ka pen ki pi dei ta pen kemen man si dei ta pen dan ki jing duai ki ba klam da put pi hot pi la ki men step man duai la su blai la kersi pi lai sau baji kata tika dega disiplin mereka ba man la kasingi ka ba klam da put pat pi syong pi let terai ru pi dan ni ka jing duai pi kan mau yu blai pi kan mau dei hang ta mau pi lakhat ingi ban em bum kata ka jing em nama ka tin jong blai ko ong ublai nuan syau ya kata ka balang un pen khut ya kata ka balang ka baklam pop baklam thok bria un pen yeng ya kata ka balang haladihi ka baklam pop baklam thok bria check na ni examine hang no pila dan ta ngahap examine hatu ngahap check LD yo bangamut banga yeng na kelon ngahap check LD ka jing em ya ka dot nun dan kam ban examine ya ka live jungi da ka tin jong blai dan kam man pai hatu ngashit ram ne ma hatu ngadan em ta ka oh try jisu bokodor ti ngabu ikani ka jingkeli nang no pila ha wan pai biang saka jingit ka baning kong pet ladang impoi saka jingit baning kong wat ban chulong kristan blom kinu Jesus Christ wang wan sa prieno puli naka jing pen pau lai khatsan wang kumno pet jing pen pau lai khatsan wang kumno wang bat hau tau angel jong ka balang halau dikaya to tho yakini ki ai ru wang amen unong phlang wa yai de wa shisha ka jing sedang ka jing penlong jong blai nga itu kan ya ki jing le jong pha ba pham long ka ba khriat lam ni ka ba shit nga dakwa dik ba phanlong pandalong ka ba khriat lani ka ba shit ban kumta na ba phalong ka ba shus at khriat ru em shit ru em ngan sa prino ya pha na ka shintur jong ban let's say pila blom mentau blai ka jing maham kalong ba un sa prino ngidai ban long gi ba shit ram ngidai ban long we radical love of Jesus Christ nang belong crazy you Jesus Christ ngidai ban le ka kam jong para bangat ka kentui kini da ka jing ngor bakal adai ka por tena banta ka buram jong try yaro you try nganget ba pin ngau ye ba senriak mena ka tu ba namar ba ladang pelat ya kan ka video nang apen ngau pinum yo ki jing kerku te yai kershan hi jing duai ala da pikwa wan chi center jong ingin dipin hikai fi fin long senran fin ya shit ram lang nak benta ka buram jong try yaro you try